Ban kintiu yaki culture tinrai ka Monolith Festival kelas Sdang hinden kasi KHASI Heritage ka bahau plang. Kani kata masa kalong bat pen I ya ke jingrius pa ki culture. Bat ki jing pensa nam da ki memberem hak rukom im jong ki KHASI nadu ki jing bam ki rukom tinrai karyam ka bet ya ki shnong ki tau. Kani kata masa ka balai ski ya ka belas Sdang nadu nyau terik bat ka ban kut lasai ke ski. La pen I ru ki jing pen I ki jing shat pen bernya. Kisan pusau telik program tenrai rengkat ke jing pen I ke jing rius pa ke culture tenrai nalor ke jing pen I ki tiar than ki jing draw ki jing bam ki jing ruai bat ki jing shat hagan ke singi la pen I ru ya ke jing shat kum ka shat thma bat ka shat sajer bat ki we ki belai Pynshoh Biej ya ki Paidbah Mundai banput watan sisnebru. Naman kibapun ba kibakwa banyoi. Badru bantip ya kajinglom kajingman. Jom mangi hangni amegala kiritpa. Ikwa bandakho dakikot kisla. Batikwa aru ban peninuksa. Siya kapurtei jong karindia barokowe.